Karena ke video kada ke quick update jong kita ki brand ki bala reveal ya kita ki door jong ki phone jong ki bakin di ha kana ke Flipkart Big Billion Day. Ya kita pat ki phone ki bakin di ha ke Amazon singa bahaya sya namar ngadang kalek ya ki information jong ki ngan sasna ya ke video jong kita ki phone ki bakin di ha ke Amazon ro. Te kita ki brand ki bala reveal ya kita ki door jong ki phone jong ki bakin di ha kana ke Flipkart Big Billion Day kita ki day ke Realme ka Poco bat ka to ka Nothing nang ta ka to ka CMF ka Nothing bat ke CMF kidang day ki juk mo kita ki brand. Tahakane ke video ngin nyepet ya kita ki phone jong ki ba kila dep reveal. Bat ngin nyepet ki kita ki model ki bala khambit lane ki ba khamlong value for money banthien. Telada phikwa ki phone ki bana ki brand sapet bha kana ke video ba phin yo jingarap ba phin decide ka ka phone ba biang ba phin tiet. Handre ka we ngan pen ken ma ya phi ba ha kata ka sngi em phide ban long aktif ba phin check man la ka minute ya ka por bakin di paj ba. Namar tang da ki minute kila ban load stock no khamtam ki phone ki ba khampau mo. Namar haka to kapor baki pli ban dipat baam ki bun bha ki bayar rush ban thet nane ban yakni ban yo place ya ke order jong kita ki phone. Handre lada pide kita ki Flipkart Plus member bat kita ki Black member pila ban akses arpusa kunta haswa jong ketuka tarik bakin dipat ba kata kemut arpu arterik. Handre ngatrai kambun hi napdeng jong pi ki bomde kita ki Black member lane kita ki Plus member. Handre lada don pat napdeng jong pi ki bala yo ya kata ke Plus member pila ban persyang ban thet naduka arpu arterik. Bat kan mau ba ya ke por baki pli paj ba bandi kata khat ar baje thing ha ke por men mit ya kita ki badon ya ke black bat ke plus member ki dei ban ready ha ke to ke mit jong ka arpu we bat ka arpu artering bat ya kita ki bom don pat kata ke plus ne ke black member pidei ban ready ha ke to ke mit khat ar baje men mit jong ka to ke arpu ar bat ka arpu laterik pidei ban save lupa ki detail jong ka to ke kat jong pi ha pok ke Flipkart sisngi la ne daki kenta haswa bakin sedang ban pli paj ba. Kenang bahkan ommi ki isu namar hakata kasni kin bun bha ki bru kin rush ya kanega sale te kumta kala ban mi ki isu kumka website crash lane ka crash no ka server jangka Flipkart namar kala ban khap ngia palat ka traffic ki ba visit ya ka Flipkart hakata kaliang ngatharai lang ba kanega information janga philala ban yalong aware bat philala ban long ready mo hakata kamit tementang in nyepet ya kita ki phone ki ba kanega Realme ka Poco ka Nothing bat ka CMF kila reveal ya kita ki phone jongki ki ba kindi hakatoka Flipkart Big Billion Day ka ba kan sedang haka arpulai terik tengin sedang swa ban pet daki negi phone jong kanega Nothing ngai i ba kanega Nothing kala kham I discount ba ya ki negi phone jongka ngamtip na ka e ka daw yo let's say ba na ka daw jong katoka Nothing phone terima ka phone ka bala pen kendit ya baro haba kios ngau ya ka dor jongka hakapor bagi launch ya ka kata hadu praphe hajar ka dor jongka hakapor bagi launch ya ka yo lese ba kila singa tu menta ba haka to dor tra jongka kinom laban penyaji ya kena pun na kata gadau kila ai discount kumne kumba pi hang ne haka to Nothing phone 3 ka badai ru ka batamai bat ka dai ru ka flagship phone jongki ma tenna ka praphe hajar haka por ba ki launch ka dor jongka menta kan hiar tang lai pusan hajar haka ta sngi ngalade bata detail ya kena pun haka por ba ki launch lada piko ban tip company phila ban like page ya kata ka video jongka hangne ngan chu highlight kindiat kan kita ki feature jongka lada kimrem than ka dor jongki kinegi phone Nothing ru ki deki ba pau bha namar kilong clean bha kata ka user experience jongki bat ka de ru ka phone ka bomde ka brand China kana ka phone ki launch man ha ubnai Julai u processor ki ai kana ka phone kata da Snapdragon 8s Gen 4 bat sa nanometer ki snai u une uju processor baki ai ka to ka iQOO Neo 10 nang ta ka to ka Poco F7 kito ki phone ki badang la ban yo hapok ka lai pusan hajar mo handre ka ne ka phone ha ka por baki launch kapoi hadu praphe hajar ka dor jongka na kata ka daw kana ka pun kala sya ben bha hakito ki por imat na kata ka daw kana ka Nothing kala penhiar dor la palat marsiteng na katoka dor tra jongka ada piyo hakato ka discounted price jongka te kadang piang palat kana ka pun namar uprosor bagi kana ka pun udang long justified hakato ka dor hanre hakato ka dor tra jongka praphe hajar te hapsu uneu prosor namar hakato ka dor tra jongka praphe hajar te philala ban yo dagi to ki phone ki ba ai dagi to ki Snapdragon ki badai ki top model mo ki Snapdragon 8 Elite nang ta ki to ki Snapdragon 8 Gen 3 handre hakana ka discounted price jongka te kadang piang kadang long competitive bat ki to ki beki phone ki ba ai da une uju prosor nang ta ka display jongka ru ka piang ki ada gan 0.0 inci daga ta ka 1.5K 10 bit OLED display 640 Hz ka refresh rate ki ai bat kata ke PWM dimming ru kadon kata ke HDR10 plus ru kadon bat haka display protection ki ada ke Gorilla Glass 7i haka kamera jongkaru lada haka ne dor ke bakal yo discount te kadang biang pelat kana kamera jongka namar haki kamera jongka ki banadin ki don lightly bat baro kita ki lightly ki ada ki 100 megapixel ka banangkong ka main kamera jongkaru ki ada ke 100 megapixel bat ke support ya ke OIS bat ka baar ke kamera ru ki ada ke 100 megapixel
kataga periscope telefoto kamera. Lengba kanaga periscope telefoto kamera lak ban zoom 3x da kataga optical zoom. Nang tah katoka kamera ka balai ru ki ada ka 9 megapiksel kataga ultra wide kamera. Haki video ka support da ka 4K 60 fps. Bat ha katoka front kamera jongka ru ki la ada ka 9 megapiksel. Kamut baro kito ki kamera jongka ki de da ki 9 megapiksel. Tah hakane ka liang ru ki kambiang ma kita ki kamera jongka. Bat haki video ka support da ka 4K 60 fps. Tenang taha bateri jong karu kila ada usan hajar sanspa mAh. Bat charger ka support da 1000 watt. Handrai kenma ba kana kana thingru kam ju ai ya uta charger la neu adapter hapok ka box. Pihak ban tit separate ya uta charger neu adapter. Ban penon kam ya kana ka phone. Ka wireless charging ru ka support daga khatsan watt. Nang tah gajat RAM bat gajat storage ki ada ga LPDDR5X gajat RAM bat gajat storage pat ki ada ga UFS 4. Tah kini ki liang ru ka biang ma. Lada piyok kana ka phone kumto hapok saupe hajar ta kana ka phone kadang long solid ba ma kita ki features jongka. Lada ka budget jong pipat ka de hapok ka arpusan hajar kato kana thing phone 3A Pro ru ka biang ba kana ka phone. Ha kato ka dor jongka. Ka dor tra jong kana ka phone em kalong live hajar. Telada ka her kumto arpusan hajar ta kadang biang ba kana ka phone. Ha kana ka phone ki ada processor kata ada Snapdragon 7S Gen 3 bat 1 nanometer ki snai u. Une processor ta ude balance chipset ma umde baklan bat umde u batlot ru. Ulang balance mo namar kana ka phone ki kham focus hakil yang ki kamera. Kana ka phone em kam don jing duna na katoka para jongka katoka nothing phone 3A ka bomde ka pro. Nadu processor ka display u bateri ki de da ki jo. Handai ka pertang kendiat ki pen per kata haka kamera jongka. Ka display ki ada kan 0.9 inci da kata ka full HD plus AMOLED display. Kata ka 10 bit ke HDR10 plus ru ka support. Sispa RPHz ka refresh rate ki ai. Bat ha ka brightness haduk lah hajar nits kata ka peak brightness jongka. Bat ha ka display protection ki ada ka panda glass. Tah ka kamera jongka ngan nithu kita ki jingi per jongka bat katoka para jongka mo ka bomde ka pro. Ha ka main kamera jongka na ka pun kila ada ka 9 megapiksel. Bat kala support ru ya kata ka OIS. Ha ka to ka bomde ka pro ru ka de kum juhi kana ka primary kamera jongka. Handre ha kana ka kamera ka barpat ka compare kandiat. Ha kana ka pro ki ada ka 9 megapiksel kata ka periscope telefoto kamera. Lengba kana ka periscope telefoto kamera la ban zoom hadu 3x da kata ka optical zoom bat hadu 60x pat kata ka optical zoom. Kat bah ka to ka para jongka pat ka bomde ka pro ki ada ka 9 megapiksel kata ka telefoto kamera omde ka periscope mo. Lengba kana ka telefoto kamera kala ban zoom 2x da kata ka optical zoom bat 30x pat da ka digital zoom. Ha kana ka kamera ka ba arjongki ki don ya kita ki jingi permo namar ha ka to ka pro ki ada kata ka periscope telefoto kamera. Na kata ka da ka kam klan ka zoom jongka hadu 60x da ka digital zoom. Handre ha kana ka bomde ka pro pat tang da ka telefoto kamera omde ka periscope kamera. Tekumta kala ban zoom maximum 30x da ka digital zoom. Nang tah ka to ka kamera ka balai pat ki ai tang da ka prime megapiksel kata ka ultra wide kamera. Hakana ka kamera ka balai ki de da ki juk mo baro arki ni ki phone. Kata ka mut ki kham tlot hakana ka ultra wide kamera jongki. Haki video ka support da ka 4K 30 fps. Kato ka bomde ka pro ru kalong kum juk hi. Nang tah ka front kamera ru ka don kata ka jingi per. Haka to ka bomde ka pro ki ai tang da ka live 4 megapiksel bat haki video ka support tang da ka 1080p 60 fps. Handre hakana ka pro pat ki ada ka 50 megapiksel 9 megapiksel mo bat hakane haki video ka support da ka 4K 30 fps kato ka front kamera jongka. Haka taru ka don kata ka jingi per mo kalai pu arbat ka 9 megapiksel. Tetang kita hi ki jingi per kana ka pro bat ka to ka bomde ka pro. Teka khamba ban jit da kane haka jaka jong ka to ka bomde ka pro. Namar kane kala support da kita ki 4K haki video bat kala kham khlain haka to ka zoom kamera jongka. Kine pat ki arteli ka nothing phone 2A bat ka to ka 2A plus. Kine arteli te ki de ki pala rima ki banandu menin snem. Hakine ki don tang arteli ki kamera jongki nadin. Kamen kamera bat ka ultra wide kamera. Handre ki klan pat katoka ultra wide kamera jongki wat yakini ki bat mairu katoka 3A bat ka 3A Pro. Namar baki la ada ki 9 megapiksel ha katoka ultra wide kamera jongki. Kamut haki ultra wide video jongki kila ban support daki 4K video. Handre haki ne ki bat mai pat kinom support daki 4K haka ultra wide kamera jongki. Namar baki la tang daga 5 megapiksel. Lada pidon kam ya kana ka ultra wide kamera kum haka ban snaya ki moto vlogs lane kum haki video ki ba lek khwai dokha. Lane ki bajuring video nasyadem da ki chest strap te phila ban consider da katoka 2A plus katoka nothing 2A plus. Ya kiwe ki features jongka ngamdan kam syuban bata namar kumba phietip ba kane kala khamrim khandiat mo handre ka khlan bor pat ha katoka ultra wide kamera jongka. Tenang ta ha katoka CMF phone 2 Pro ru ngayu i ba ka kham her ba katoka dor jongka. Lada yo ha katoka dor em kadang biang katoka phone namar haki game ru ka khambin bat ha ka kamera jongka ru kala kham biang. Dengan ya thu hok ya phi ba namar ba kana ka phone kila kham pembiang baro ar kita bat ka gaming bat ka kamera. Tena kata ka daw ki don kita ki jing duna jongka. Kabanangkong kata hao bateri jongka mo ki atang daw 1000 mAh. 100 don bok pat ba hakane pin am don kam syu ban tit separate mo ya charger namar kila provide ya charger hapok ka box dau live watt. Ka ba arpat kata ba
ki ai tang dau single speaker ki klaim ai dagi dual stereo speaker mo te kita hi arteli kita ki jing tuna jongka lem kumta te kala biang ba kana gapon hakilang ki game ru ka biang nang ta hakilang ki kamera jongka ru ka biang tementang in yepet kendiat yakini ki phone ki banaka Realme pan hakane ka Realme ki bade ki performance centric phone lane ki gaming phone ki dei katuka Realme GT70 telada ka budget jong pi ka dei hakato ka dor phila ban consider yakato ki banaka neka Realme ngan om bata detail shu yakini ki phone ngan su suggest yapi yaki model kano ka ba phila ban consider namar ngam ko ban penjrong than yakana ka video namar don ki ba thait ma ban page hadu bakut hakine ki we pat ki model ki kam focus haki kamera telada ka budget jong pi ka deha ka to ka arpusan 80,000 balada de na pedeng jong pi ki kham don kam ya ka ban zoom phila ban consider da ka to ka Realme 14 Pro Plus namar kane ka kham biang hagal yang ka zoom bat ya ki ba kham don kam pat ya ka ultra wide camera phila ban consider da ka to ka Realme 15 Pro ya kane tengah la de batai detail haki video jonga kane ka kham khlan haka ultra wide camera jongka bat kala support da ka 4K 60 fps nadu ka back hadu ka front camera jongka ru te ya kitu ki balle vlogs kane ka phone kala ban kham biang mo namar ka support da ki 4K 60 fps telada ka budget jong pi kalong tang hadu ka 80,000 phila ban consider da kane ka Realme P4 Pro kane ka phone ru ngala de batai detail haki video jonga kajing klan jong kana ka phone em kalong kum ka to ka Realme 15 Pro ka to ka ba 80,000 mo namar ba processor ki ada uju processor kumba ai ha ka to ka Realme 15 Pro kata da Snapdragon 7 Gen 4 handrai tang khendiat ki compromise hakane kata haka ultra wide camera hakane ki ai tang da ka 5 megapixel bat haka to ka 15 Pro pat ki ada ka 9 megapixel ka ultra wide camera tena kata ka daw lada phim singa kot bor hadu 80,000 ya ka dor jong ka to ka Realme 15 Pro phila ban consider da kane namar kane ka biang lut nadong sedong handrai khendiat ki penduna haka ultra wide camera jongka telada ka budget jong pi lane ka paisa jong pi pisinga kot bor tang hapok ka khatsan hajar phila ban consider da ka to ka Realme P4 kane ka khamla khendiat ya ka to ka Realme P3 mo namar ha ka to ka P3 kamdon ya ka ta ka ultra wide camera handrai hakane at least kila ai da ka 5 megapixel ka ultra wide camera ha processor ki ai hakane da MediaTek Dimensity 7400 hakaliang bateri ru ka kham hek kane ya ka to ka P3 kata da 9000 mAh handrai hakane ki penduna no da ka to ka IP rating ki ai da ka IP65 kamut kamlong shu ka water resistant kumbalong ha ka to ka Realme P3 tang ne khendiat pan ngipe ya ki phone jong ka Poco ki bakat sa ai discount ha ka ta ka ski kane ka Poco ka kham highlight ya kane ka Poco F7 namar kala kham khlan kita ki features jong ka lada pide ki ba kham khlan ban lek ka game bat ka budget jong pi ka de ha ka to ka dor te phila ban consider ya kane ka phone ngala de bata detail ba ya kane ka phone ru haki video jonga lada phikwa ban tip kham bne ya kane ka phone phila ban dek pe ya kata ka video jongka kane ka phone ka khamlong premium ru namar ki ada ki metal body bat ka glass bag ang ta battery jongka ru uba kham he na ki we ki phone da 9000 san spa san phe mAh bat ha processor ru ki ada Snapdragon 8s Gen 4 haka kamera jongka ta ka kham duna khandiat ma ka kham tlot namar haka front kamera jongka ka ai tang da ka 8 megapixel bat kam support ya ki 4K video namar kane ka phone ki kham focus haka performance la neban le kai game na kata ka da ka kham tlot khandiat kata ka kamera jongka lada ka budget jong pipat ka batang hadu 80,000 phila ban consider da kane ka Poco X7 Pro kane ru ka de ka phone ka ba kham focus haka liang ka performance la neban le kai game namar processor jongka kila ada MediaTek Dimensity 8400 Ultra una processor lada haka to ka dor ula long uba khlan ba te kumta ka performance jong kana ka phone kala ban kham khlan haka BGMI lai thu ba ka support daga 90 fps ngam tip kala unlock nem ya ka to ka 120 fps kito ki babat ya kana ka phone singa bhaya comment hang ne harum ka support hadu kano fps haka BGMI handrai ka display jong kana ka phone ngai i ba ka biang bha lada ka budget jong pipat ka long tang hadu ka khatsan hajar phila ban consider daga to ka Poco X7 handrai lada ka budget jong pi ka long touch phim singa kot bor hadu khatsan hajar phila ban consider daga ne ka Poco M7 Pro tekine ki we pat ki ba pi hang ne ya kito tengam recommend mo namar ngai i baki khambun ki jingduna jongki lada yunujor ya ka to ka dor baki ai tementang ngathara lang ba kana video jenga philala ban decide lane ban jit kano ka phun ka babiang ya phi ki bana kine ki brand ki badang sudep reveal ya kita ki dor jongki haga next video pat ngan persyang ban penmi ki phun ki badi tang naka Amazon ban yo i ya kata ka video phila ban subscribe ya kana ka channel da ka button on ya to bell icon bat like ru ya kana ka video bat ai ru ya ka hype jongpi haga na ka video tengin ya kendu pat hakata ka next video jenga kublai sibun